Simbaku ngadonkan wan men simbaku ngadwai wan hakabor bat kabura wan hajing longku jong mi wan min simbaku wan men simbaku ngadwai wan hakabor bat kabura wan hajing longku jong mi ko pa jingi bahab ning idap de jing sungu ka ba khrau tam e yemi se sen pat ko pa me pela ingi ko pa ngini dan ka yeng ka ba khu di ba kentang jong mi bangin yo ban mani ban yaro ban pen khrau ka keteng jong mi ko pa ya ai ngu yemi medang ai ngi ka ni kalat ko pa bangin yo ban mani ban pen khrau ka keteng jong mi trai namar milang tang mami maruhi ubre hok ban yo e ka buram ba jingu baro tra jisu shawi nya chkamar ru tra ngi IT hami ko pa mami men yalam yangi de ka bor jo men sim jo mi ko pa mami men wan hiar ko pa de ka bor jo men sim jo mi ko pa ban pendap ikido no jingi we tra jisu ling ba jo ni ka bor ban ngadwai ru ko pa men dari kalam ko pa lam ban ki we pat ki para men sim ki ba koridor ki ban shim men talam ban ngi ko pa ki badan calendar jong ni screen ko pa me men isne ko pa ban ai bikin yo madru ka bor jo men sim ba ko jame limba jo ni ka bor ka men ta ko pa to yalam ngi ko pa ngi shani ngi IT tang hami ko pa ngin yo ban mani ban yaro yemi ngin klat no iki ibar jong pertai ban ngin yo ban pet tang shami trai ban penan buram me ka kerteng ko jome shami ka buram bar shalade ko pa ngi pa ngi do iki ni bar teng jong jisu no penem jingi amen. Kung ko jeseng samla balang presbyterian nong lum sa sen pat ni priang subhai phi shaka ni ka program bangin yo ban mani bat yaro yu try bu nong pen emjing yu Jesus Christ ban ngi khat ngi weru ipi ba pen yeshem mentalam bat ngi haka jing mani jing yaro jingi ya kerteng ka ba khut ka ba dan bor tam jung try bu nong pen emjing yu Jesus Christ ba pen yeshem mentalam hakini ki jing ruai ka bangin yalam bat ngin yo ban mat shibun ki jing ker khuling ba jung ni ka por ka ba koridor bat andang ya yo ban ruai katu kan itali jing ruai ngin sayo ban sngap ban shashkoru ya ka kubor na i pastor jengi pastor Eljana bat shami ya chak prang tu ngin shim mentala me gani ka jing ruai shami ngin ya iberta
junam hoi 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 you know it try Ngasos kem Jisu ulong janga aka buram belai ngayo mat lepa in ruai ni jing ruai dah basos kem sisa bau Jisu ulong janga kalau ke jing ruai ke ban ai ben sim yangi badai tang mau belong nong pendem kat bangidang em badai tang mau ubala ruban pendem hadihin jo ke jing em ke jong iro ngini ruai ngini ro lang yu hagre ke por tu ngini ruai lang ngini jing ruai ngasos kem Jisu ulong jonga Ngasos kem Jisu ulong jonga akaburom le ngayo matpa jing pendem layo bat jing sius pa nambah kodo belasan Ngasos kem Jisu ulong jonga akaburom belai ngayo matpa jing terdelayo bat jing sius pa das nambah kodo lasat yanga mentanga penda mentanga mai ya ro nong pende kat badang mentanga penda mentanga Shem snow pa drink men ban yo slow ktin basawa hapoka men sir ulayay penda tangkak tin drink kak tin drink ma mentanga penda
tang jing pa tang ka jing nga da ai tin nga so suk jai bat lu nong pen ngam so kuslai men ta nga yai a shining nga pen nga shem tang jing ba tang ka jing men ta nga yai a shining nga pen nga shem tang jing ba tang ka jing men ta nga pen na men ta nga wan ya ro nang pen kat padang men ta nga pen ka men ta nga wan ya ro nang pen kat padang ta ka surba jam men ta nga pen na men ta nga pen na men ta nga wan ya ro nang pen kat padang men ta nga pen na men ta nga wan ya ro nang pen kat padang men ta nga pen na men ta nga wan ya ro nang pen kat padang men ta nga pen na men ta nga wan ya ro nang pen kat padang ya ro nang pen kat padang ya ro nang pen kat padang Hanong no bapidan bapipet yang ni ke program. Kelaban long bapipet hayi yang asem ni pidan syabar dan ni hanong no bapidan. Aku akan kerpat yang ni. Aku akan kerpat ipi. Tungin pen kerpang. Ngin pen kentang. Marga ni kapor kalau kabakor dor. Kalau kapor kabangin yo ban ai shipor. Banyak slok nagani kaktian kejong beli. Oh, kapen kemen yang akong pastor. Habang yo osngo bar habang atip baki long yeng long sem Kristan ki jongi. Hagin di gisngi kamta magani ka lockdown. Ki yeng ki jongki. Kilapen rem ya ki duan ki jongki. Ngelaban dong pin ya menjur bat nga. Bakam ta maka singi uterai. Ngi osngo bagi mi ki sur jing ruai ki her ki jing ruai ro. Bari osngo ru ya ki jing duai berhem na ki yeng ki jongi. Kini ka lockdown
kelalong kari Bible ya ki long yeng long sem ki jongi hagre ke ri ke ba yit ke jongi barok ko angu ublei bangiyo ya ke bakum ke por ke bangiyo ban pai syau ti swaya ke bangin sayo ban ya pusan lang na ke ka ketien ke jong blei ngako ban subu jingkeli lani ban pentik kena swaya pi kiba pet kiba jongo ya kani ka program ke jongi lingba ki kor ki bor kiba daga jing start ka bau blei hiu ai hangi gibreo bangin la ya ka ban syakri ngin la ya ka ban pen sapriang ya ka ketien ka jong blei syakeleng ka perthai nganget bakum kristan hakini kisngi pilalong ka jing syai pilalong ka melu naga bentak ni ka perthai bada kata ka jinglong jing em kristan ka jong pi ba pilong ka jing syai pilong ka melu ba pila bot renti yagi jing ptha baro kenang bangin la ban yakun persya yau neu kenyang jing pang COVID-19 ublalong ka klam ya ka perthai hi baro ka we Songo ya ublei baga lingba ka jasang samla joga balang presbyterian nonglum ho kini ka program ka dang susdang bar ka jingtemu ka bakar panggalong baga jasang samla kan ai ya ka praise and worship wat hapedeng ka lockdown lingba kini ka channel ka jongki ban pin shisha bom dan manu bala ban khang ya ke jing mani ke jongi yau ble ke siti ke jong pol si nong room pragal nong ke khot life way do life kandai ka pin kan mau yangi ke baong la do ble ulong na ka benta jongi u e ban yele persya yangi ke khot ka ba life kandai pat u pin kan mau yangi hang tu baong bom don ke ke bala ban khang la ne ke ban pin ya klat yangi na ke jing iet ke jong ble ke bau Chris Jesu bau terai jongi ngidan shisha ya ublei ubakrau ngidan shisha ya ublei ubadap daga jing ie ke jing isnei baka jing ai ubakwa ba mangi kibrio ki ba u la thawengi dalaki jong kikti haka jing seriem ya u bangin yo ban mani bat syakri ya u bangin yo ban ruaya ro ya u bangin yo ruban penkrau ya ka kerteng ke jong u kapang kabangin pusan hagani kapor kalong kabor bat kador jong ka praise and worship lani kabor bat kador jong ka jing ruaya ro bat ka jing mani don shibun hagaktin ka jong blei bangila ban shem ya ka baki brio ki jong blei ki aya ka praise and worship ka jong ki Henry nga kwa banon ra menta tang na ki arteli ki benta lanen na ki arteli ki jingja ki balaya thu yangi ya ka bor ba ya ka dor ka jongka ka beningkong kalong haka kitab ka jong Joshua riu klenong ka dekhot ka ba ningkong hado ka ba ar no nga kwa pin say pulihi ya ka tu ka benta bat la ya thu angi hang tu bau Joshua ubalong unong elam jongki kun Israel lani la banong ude unong elam ubadang samla ulayalam daga bor ke jong blei ulayalam daga jing start ke jong blei ulayalam daga bapan bor na u baunla banyalam yau ni upai lang yau kun Israel barong hangni ga benta ken le yathu bau Joshua lembat ki kun Israel kila ya pen kalem ya ka kenro Jericho mde daga buj mde daga bor mde de ki nar de ki lingka lane mde de ki top de ki lane de ki bom lane de ka no ka rukam ka bala ban pen kalem ya ka no ka kenro henre la ya thu agani ka tien ka jong blai bau Joshua lember ki kon Israel kila pen kalem ya ka kenro Jericho
daka praise and worship. Long ba kila ruai, kila yaro, kila pot ya ki turai, kila pot ya ki jingtem ki jongki, kila tem ya ki jingtem ki jongki, kila duhoi, kila shat, kila kemen. Beringkat dak kata ke jing ruai, ke jing ya duhoi, ke jing ya kenhoi ke jongki, ke jing ya ruai sherham ke jongki, ke jing tem jing pot ke jongki, ke baki kila tem ber kila pen sawa, kila ya tawiaru. Ya kena kaken roh Jericho nyausian. Balai tu bahaga sin ke banyau bakaken roh Jericho kala kelem jeling lani kala kelon keram-ram. Kistad wat benya jong ke Bible kia tu kiong haga jing sisa ke nega ken roh Jericho kalong ke baskem ha kerukom te ya ka kalong ha kerukom ke baskem ha mde itu ki ken roh ke bangi ngio I mentala ne kitu ki ken roh ki bakeri ki yeng ki jongi ki batang ke jingirben tangkat umau blok le ne umau it Henry ka ken roh Jericho la ong baka jingirben ke jongka kalong hadu shimitar chiteng le ne armitar ke pemut san hadu nriu phot I ke jingirben bat nang ta ka jingjerong ka jongka laong bakadon kumbash ka don kumba pramita architeng lane arpo praput ka jingjerong kabamla angi ki brio kalau kabala hau blay ong katien ka jong blay kikon Israel hapo ka jelam ka jong Joshua kilapin kalem yang ni kan roh. Dia dekat bor ke jauh. Dia dekat bor ke jauh ni ublay ujongi. Dia dekat bor ke jauh mensi berkut ublay ujongi. Nang tade ke bentar ke ba arpat ke bangilak bensyam nak ni ke tien ke jauh ublay ya ke ba ling ba ni ke praise and worship. Ngilak bensyam nak ikam ke apostol kan riu ke lenong ke dekat ke ba arpusan hadu ke ba arpun riu. Hang ni la ya thu pat bau Paul bau Silas haka yeng bendi shiteng me kila penlong ya ka praise and worship laong ka ting ka jong blai ba kila ya ruai ba kila ya duai kata ka jing ruai ba kata ka jing duai ka jongki kala penlong ba yi kinong ya sa bendi lang hang ta bakin kindet ni kibatia lane bakin juo nang no kata ka sur kawan Kiai kita ki bayar ruai bat bayar roh kata-kata. Kabasyet bat kabarhem hadu kata-kata. Bat kila ya pet badai Paul bau Silas kibla pelong ya ka praise and worship. Siteng senia. Nam tip ngin la ne ban pelong ya ka praise and worship tang arngut. Lani tang marwai. Henry Paul bau Silas tang baro arngut kisdang ni ka praise and worship. Bala benong dar shibun ru ngatarai kibla ya wan bani shim bentalang hangta haka yimedi ho klam shim la tho haka kitin jom blai la kila shim bentalam lang ne Henry la ong bukila pet kile jo bat kila pet lingo yo Paul bau Silas kini ka jing duai ba ka jing ruai ka jong Paul ba Silas kam so ko ta hi mendi Henry kala kieu hadu ka ket ka shong ublei ujongi kala kta bar kala pelong ya ka dok nur ka jong ublei ban yo osngo ban sngap ban le ya ki kamba hakata kami berkakamba ka ba blay ula le ka long ba ula pen kenyo ya ki nong rem jong ka yeng bendi ula bethat noru ya ki kendri ki bate bat bakho ya Paul bau Silas Paul bau Silas kim shim la law le ne kim shim la bethat hi le ne kim shim la le ka nunu ka buj le ne ka nunu ka lat ban pelaj Henry da ka bor ka jong blay ka bor ka jong mensi bako ula bethat yakine
yang ni ya gabor. Jong praise and worship. Kabala ban pen kelem ya ka ken ro Jericho. Kabala ban pen ken yo ya ka nongrem jong ka yeng bendi. Kabala ban betaru. Yau ken jeri blate la khom. Yau Paul ba Silas. Ki prebe ki parlok samla. Ngiru ladangi kwa bakani gabor. Ladangi kwa baki kamba kenwan ban jaga jing em ga jongi. Lada jaring khat bangi don ha pedeng jong ki jing ki jing swausi, ki jing jenjar, ki jing khuslai, ki jing shate shakhom, ha ki bor lane ki jing shate shakhom ha ki jing mlen basneu. Kamta magini ki sngi ngiyo i bagi parlo samla ki jongi. Ki ngat perki shate shakhom ha ki bor jong ki jing di buah. Kum ka kia drugs. Don ru ki ba shate shakhom ha ki jing mlen ki basneu. Lengba kini ki kor ki bor lane ki internet ha kini ki sngi. Ban persang ban light nang ta, ban persang ban pen kelem ya kata ka jing ban persang ban la ban ya satai sa siliang lane ban ya satai sa perang. Dengan ni ka bor breu ni sotu kan long ka ba adu kata ta. Ngoi pi ka tir ka joblei ka bamla ngi ki breu ka long ka bala au ble. Ka praise and worship ka ya thu yangi. Baladangi aipor ban sakri ya ban mani ya ban penkrau ya ban yaro ya kin jaki kamba haga jing em ke jongi ki jing ki barben ka ken ro Jericho ki jing jenjar ki jing khuslai ki jing pang ki jing shitom kin kelam haga kerteng ke jong trajong Jesus Christ ki kin jri ki blate la khom ya ka jinglong jing em ke jongi kapakata ka jinglong jing em ke jongi kalapen ngosi em dai tang yangi. Kelapin songosi ki bahaya ngasem ki jongi ki kime ki kpa ki jongi. Kelapin songosi ki men ki para ki jongi. Kelapin songosi ki bahaya ngasem ki jongi. Kelapin songosi ki marjan marparu. Ngoi pi. Aba kene ke janmiet kan lo ke janmiet. Haba pidang ya ruaya ro lang bat ngi. Haba pidang ya syakri lang bat ngi ling bagan ni ke program jo jasang samla. Uble ule kamba. Ya pi. Hang no ba pidan. Pila ban IT met ban mensi ban go terhai me yo i. Bangaru ngade ubadan hapadeng jo gijing ubadan hapadeng jo gijing jenjar lene pila banong ngaru ngadani gijing pang gijing sitam ha kebala pen ya ke dok nur ke jonga. Kebala pen sosi ya nga. Ila ban duairu ban go terhai. Tahap no ini kikin jeri ki blate la khom yang bangalalong u jing thau jong me bala jengah no anami namar kini ki jing namar kini kikin jeri ki blate la khom yang pinai ka praise and worship ka jong pidan tang marwai pidan bagi bayi yang sem ki men ki para pidan batno ai ka praise and worship ai ka por ka bakordor ai ka por how blay unle kamba yapi ka praise and worship ka don ru ka dor berkador ka jongka ka long take kum ka wei ka telau ding ka bangite ha ka jing syakri ya blay bakan shit bakan rahem kata ka jing syakri ka jongi ya blay bakata ka jing ka jongi ya blay ka dor ka jongka ka penlong ru ya bre ba un shem mensim unia kendo haga mensim ke jong kapelong ro ya ba un kemen un small scam ya ga genius lock le ne ga jede ke jong ba ble ka praise and worship ka dor ke jong ka kapelong ba un yo i le di kambau lo kapelong yo ba un yam ba un sosi lagi pop kapelong yu baun rehem bad un kut jimut bagi jing tu ka donot ka jong bau kwa ban beteng ya ka jing em ka jong ka jing em
kebatamai ki parlok samla ki perang mengit be paro tu pinya kemen no terai halagasngi tinga ong pan tu ya kemen kembong upol hak siti ke jong usha gino Philippines sao kelenong kedekat ke besau om da kabut om da kabor hendre du mensim jonga ong uterai ai baga praise and worship kabangi yo ane ka janmet kan le kamba yangi kala benlong ki praiwe be ki parok samla baka keren ye pi semua baka kata ka praise worship ka keren ye pi ngoi pi pendem u David habau syakri yo habau mani yo u pai sila ka jong jing em but haki khosio bon sin u hamadan ban IT thamai jo beliau ni rap ipi beliau ni rap yangi let's say na pedang jongi gidan kami ki jing duai beliau kerko beliau na aibor beliau pen kia yaki jing pang jing stom ki ba pi dan beliau pen kelem no yaki kan ro ki ba ker ki ba ka yaki jing em ko jong pi beliau bethat no yaki kin jeri ki bla te bla ko mi pi pila ban ya duai lang ban nga hak no ba pi dan pendam ki jing duai ngine duai ublei ubakrau ublei badap daga jing e ba jis nei ublei ubayo i yangi ko mangingi long ublei ubayet yaki donot berbatenjo yaki khlai ki jongi ublei ubalong uju mendin menta ba shiri ki babom jukon ki kamba ki ba u lale men ba udang dan asla jo perte udang la ban le du kat kini kisngi ablei mi yo i yangi bangi syakri bangi mani yami haga jing em ke jongi ki ko terai ngidon ye ki jing e ngidon ye ki jing sosi ki jing kuslai ngidon ye ki jing pang ke nyau blei ngidon ki jing syate syakho hagi bor jong baman hagi bor jong ki jing mlien basniu ki jongi ablei ngi suangu bangi yo ban ya ruhaya ro ringkat bagi jasang samla ngiyo ya kaban praise but worship ya megi ko terai ni ke janmet to bethat no yake to pen kelem no ablei ki don ki parlok samla ki don ki parabanget ki don ki ba ye ya megi ko terai ki badan kam yek jing le kam ba jom ni ke janmet le kam ba yake ko terai keta kener yake serput serpa yake haga kerteng ke jong jisu kerteng ke badan bortam. Amen. Ubleu ni rap yangi ublen kerku yangi. Ni se ruai lang. Ia ke jing ruai ke bakat do. Om dan kadu Jesu. No ruai semsi muang om dan kadu Jesu. Amdan naga perthai baro kadu Jesu bangani ro. Dan ho ka spa kam kordor ya ka spa boneng. Balor. Ini ruai lang ni ke jing ruai. Amdan kadu Jesu. Ya kaji
Hashem kajing hun Hashadamuku Hashem kajing hun Tang uji subala ben hun Tang uji subala ben Tang uji subala penhon ya ka mensim jonga jing em jing kmen bakra Jisu mi ai hanga tang u Jisu bala penhon ya ka mensim jonga jing em jing kmen bakra Jisu mi ai hanga jing em jing kmen bakra Jisu mi ai hanga Tau Jisu balaban penhun ya ka dono cha ki parok samla ki proy baye baro tangu Jisu badai tamu kam kenti banonga sos kem Jisu ulong jonga omdan kadu Jisu aga pertai baro gini doai bagini penwano yang ke jesa ke jongi ini kabar belang ublay ubelong ko pa jing babneng ipan pa ko jing suwawo ko makrai min ko trai bemlalong lembat ngi ban men nang yai long ru ban ngi bangin mi nang ni naga jing shakri ke jongi ban yai ra ya ke jing shai ke jongi ke jing bang jonga melu ke jongi ko trai saka pertai baro ai ngin long ka jing ubi ke jongi ha ke jing im ke jongi ke maman ka singi Pas kami ko try baraka kerta ke Jisu itu ai. Ka jing ba ka jong belai. Ka jing ai ka jong Jisu ba try. Lemba ke jing slok ba tiang ba pencet bor men sim ko. Kini lai ke belong ke jing kerku. Ke batu na wei belai. Ki long lembat ngi iwe piwe. Kita barok ki ba iya ba syakri me. Ki badan na ka ni ka ri ka jong i ke leng satla ka pertai. Na do menta ba syedi ba bom jukut